دان محمد ارجع. Ha ka khubor na Middle East la Saki ya ka Jingjia ka Pasngokia ha Kuwait hadien balai tali ki ling suin tma F-15E Strike Eagle jong ka United States kila syapan hap da ka Jingbakla siat na ka liang jong ki sipai Kuwait hi. Kat kum ka video ka bala sapriang padba away pilot jong ka United States Air Force lala ban wan mi na ka ling suin da ka pendon kam ya ka ejection seat bat ulahir da ka parachute sa kandau. Hendrai tang hadien ba ulapoi sa kandau la yo i away ubriu traishnong ba ulawan sa ura da ka pipe na hakakti. Haka video lasngau ya pilot bau perta back up stop. Kat ba uta ubri upersang ban ring ya u da ka benta ka parachute cord. La yo i ru kum ba uta ubri ulatmu bantiet da ka pipe Henry shua ba kanu ka Jingjia ka basngusi ka jia u pilot uladem haki kosio barra ya kiti jong u shabaning gum kadak ka Jingya penne bat Jingya da ya ladi. Ki Jingya thu khubor ki penpau ba baro Henry ngut ki khot kru na ki tei ki laitali ki lingsun ki lala ban eject da ka Jingsngan bat kot kum ka Jingya thu jong ki bor badai kimi ki long ki badon ha ka Jinglong ka baskem. Katanat Jingya dari jong ka Kuwait kala penbana ba ka dangya trailang bat ki bor jong ka United States ban tokit bat sngut hu banya ya ki daw bat ki Jingjia ki balalam chakani ka Jingbakla siat friendly fryer. Ki bor peniat khubor ki ong ba ka Jing tokit ka dangya chakmat ban pentikana ya ka Jingshisha baro bat ban pentikana bakum gini ki Jingjia kin umjia shu ha kalawai ka bansawan. دان محمد ارجع. محمد You're fine? Really? You need something to help you? No problem, you're safe. You're safe, you're safe. Everything good? No problem. Thank you for helping us. Everything perfect? شوف لا والله حربية، طيارة حربية. طيارة حربية. شوف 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 يا واحد شوف هذا المسير يا الربع. شوف انزلوا هذول ايرانيين مدري شنو. شوف شوف لا والله حربية، طيارة حربية. طيارة حربية. شوف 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 يا واحد شوف هذا المسير يا الربع. شوف انزلوا هذول ايرانيين مدري